khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Mynne te nga wan naduh 12 baje kumta. Em, ïa don saw san ngut, ïa bun ba bun don tiket suda shane. Ïa ïeng. Naduh mynsajan naduh tiket te balei phi mih kane u sbong la naduh tiket. Naduh sngi sajan nga la phah thied ym don ïoh tiket. Ni na shnong. Te nga mut shnong na Jaintia. Bun ba wan. Ha? Te phin leh kumno mynta ban ïoh tiket? Te ngin leh kumno, ngin sa peit. Shibit shuwa ban sdang ka game ngin sa peit. Shuwa ban dei ka por ngin sa peit. Ki bym ïoh tiket ki la ong ngin sa peit shibit. Ban ïoh tiket. Kata baje phi poi mynne hangne? Mynne hangne Apollo 2 baje eng ko. Baje. Te ba ha kine ki sngi phi la wan peit football ha kine ki sngi? Baroh ki game baroh nga la wan peit beit. Katba lehkai ka la jong ngam ju miss tang wei ruh. Kata kein ba nga sngewsih. Semi final poi ka la jong. Te ngin duh, ngan duh ka semi final te katno ka jingktah ïa nga. Kai. Nga peit ba lehkai ka la Shillong la jong. Mynta pat ka semi final ka nga duh ban peit kai te ka mut ka ktah em ïa nga. Te mynta phi marung hangne kim shah ki pulit kim shah ki tiket ym don te. Ki ong don tiket, bym don tiket kim shah ban rung. Te ngin leh kumno? Kata mynsajan, phi la ap tiket mynsajan. Naduh sngi sajan nga la phah thied ki paralok. Nga don ha shnong. Mynnin ruh ki ong ban da tiket, tang ba da ban, dira. Ym don. Ym don. Naduh mynnin, naduh sajan. Na Jowai ngi mih mynnin. Katno ngut? Ngi don phra ngut. Phra ngut. Phra ngut. Ki ong, mynnin ki ong ban da tiket mynnin. Te ba da poi te ki ong ym don tiket shuh. Te mynnin nga la kren ïa tu heh pulit nga ong lehse ngin rung jubor beit. Te. Te. Haba ngim ïoh tiket ngin leh kumno? Ngi hap rung jubor. Ngin leh kumno? Nga te nga la already. Da ki pulit kin siat ïa nga ruh ym leh lei. Tang ma nga ïeit ïa ka la jong. Shisha nga ong ïa phi. La jong dei ki khynnah Khasi suda jong ngi ba don ba lehkai. Baroh ki briew balei ki wan haduh kane kane. Da dei ba don ki khynnah Khasi. Da dei ba don ki dkhar, da dei ba don ki game kum kiwei kiwei, da dei ba don la jong em. Phi ym don briew re ba wan kum ba wan mynta. Shisha nga ong ïa phi. Balei ki leh ïa ngi kumne. Kane la ngam tip. Bun ki briew bym ïoh tiket suda. Ki leh. Da ki dei 20,000 nga shim beit. Tangba ki pulit ki ong kino ba dei black phi pyni ïa ngi uta u briew. Te nga ngan shim beit kein. Ngan shim ngan pyni ïa pulit, u pulit un leh ïa kano ka kam u dei ban leh, u dei ban leh ïa kata ka kam. Ïa ka duty jong u kein. Mo ym ong ma heh. Man i la Jowai i lei tai la Jowai wan i man tang tiket ym ïoh ïa ta kumno u leh. Ki thap ha ka, ki sar, ki thap ani na anas ki, ki ong mynnin tu kin tiket 2 baje ong. Kata ki ong. Dang ngi wan mynnin. Man te pulit ki ong wan, don tiket shuh. Te. Mano ba bakla ki te nong anas ong. Kane ka dei trai da kumno kumno nong. Trai ba la ka sorkar hi ba ki, haba kim lah ban, ki la tip ki Meghalaya baroh ki dei ba ïeit football ha. Khamtam ka Shillong Lajong Fund. Ka myn ki briew ba kyrshan ïa ka Shillong Lajong ki la ïohi la dok mynta kano hi. Tang ka I-League ruh ki la ïohi. Mynta pat ta kaei te. Durand Cup te ki la tip te. Da wan da ISL lei hangne. Da kim lah ban pyndieng ïa tiket ei ei te nai pynwan re hangne. Ta. Nga thok re. Ni dei tang ka Durand Cup. Ki ong hana mynnin ki ruh kin die tiket ki ong. Ban die tiket mynnin ki ong 2 baje ong. Taba da wan mynnin de kul fling. Ban 50 minutes ki ong, don tiket ra. Pulit eh, pisa jong ngi long ki sar. Ngi wan da Jaintia, ngi wan shane tang ban tiket. Ngi da Jaintia ngi wan tang na mynta ba ïeit ïa la Shillong Lajong. Ngi wan da Jaintia ngi tang ba ngi ïeit ïa ka Lajong ngi wan kwah ban peit kai. Ym dei ba ïeit ïa la Lajong ngi ïoh. U player ba lehkai na Jaintia kai ngi. U ei player na Jaintia ba phi kham. Baroh u dei baroh u Frankie u ei tu. U ei tu. U Wadajit, tu na Wajer u balei. Tu ngi dei u player ba pra ma ngi. Wadajit u tu Kynsai Luhuit ki ei ki u Frankie u Hardy ruh da dei u Khasi ruh balei ngim ïeit. Ha? Baroh ngi ïeit Khasi. Baroh ngi ïeit lut. Sa san shiteng ka sdang sa kumba. San shiteng, oi. Sa pyntai ei. Paidbah, phin leh kumno, ki ban ïoh tiket nga la dom ni nga la ong. Tiket ngi ong hap ai free beit. Ngin ïa push beit bad police, bad security. Ngin push beit, namar ba ïoh. Alis ki dei ban ïoh tiket leh kumno. Ngan tei phi. Alis ki dei. Ngi don pisa ban thied. Ngi don pisa ban thied tang ba don tiket. Haba kim lah ban ai tiket ïa ngi balei ki ban rah hangne ka game. Em, da kim sah ban rung to nga la dep ong ong. Sah ngin rung ngin ïeng ki dam don ka pis tu su. Ngim don seat, ngim don ka seat ngin ïeng beit. Ngim don bang ta. Ngin shu ïeng kin, ïeng mo. Namar barabor em nga ong ïa phi. Ka tiket la lut beit. Hangne quarter final ruh la lut ka game. Nga nud ong ki ban peit ïa ka highlight ruh ka seat ka khlem dap. Da ki hajar tylli khlem ka seat khlem dap. Balei ki ong lut tiket. Shano ka jah kein kato. Nga dep kren ïa uto. Balei ki ong lut tiket haba ka seat, haba ka seat ka dang thylli. Shano jah kato ka seat. Ki ong la dap tiket. Balei pat ka ben ka thylli. Balei ka ben ka jaka shong ka dang thylli. Ba ki la ong la dap ka, la lut ka tiket. Kim ïoh rung shibit san shiteng la sdang lehkai. Em na, lehkai thylli na lem na. Dam shah bynrung de. Nga ka sport bad da shah bynrung ngan try. Nga sa rung dam shah ding hap phai. Ai no. Ïa bun phi wan? Ha? Ïa bun phi wan? Ngi don rung ngut. Tang kata hi kwah hi ban kren bun ïa mo. Phi dei social media ïa phi la dep nga ngi kren. Ïa, haba na quarter tiket kum don. Ki nong dih black ki don. Kano ka black ka poi? Ha? Kano ka black ka poi mynta? Ki ong 800, ki ong 1000, ki ong 2000, 1500. Ka poi 2000 mynta ka black, ka poi ba 100. Sa ngi jynjar ngi, ngi ba pala. Ïa bun hangne ba ïoh tiket ba ïeng hangne mynta. Ïa bun ba ym ïoh. Dang bun ym ïoh tiket. Nai shnong. Ha? Nai shnong. Na Mairang. Haba ka tiket ka lut mynnin phim tip. Ha? Phim tip ka tiket ka lut mynnin. Kawei nga kwah ban shai. Taken nga tip ka lut mynnin ba. Kumno nong dih black ki don de. Ïa kata nga kren bun ktien, tang kata shi kyntien nga kren. Phin leh kumno? Ka Shillong ka session nei. Ki dep ban, kim dep ban ailad kine ki briew ban black. Ïa kata. Hadien ha bud kan lait ka bud nam sah nam. Kan em da. Ni na ki. Nai shnong. Mariaw, stay west. Katno ngut? Lai ngut. Lai ngut. Te phin leh kumno ba phi ïoh tiket phi pyrkhing ong dang shah bynrung, phin leh kumno? Katno baje phi? 1 baje. Phim tip ba ka tiket ka lut mynnin. Man ka por sa ïoh, tip lak ruh. Ngam dei ong ma nga ïoh free. Nga ta kumta. Tiket phin leh kumno? Ha? Phin leh kumno ba phin ïoh tiket? Ka dur ka dar biang nga dang sdang. Te da bym ïoh pat. U ei ba phin ïoh. Phin ïeng pat hangne haduh ynda wai ka football ne phin leh kumno? Ban ïeng hangne te ïeng ïoh. Shisha nga ong ïa phi. Tang ka nud ba ktah ngi ngi ïa phi. Bun ba ïoh tiket. Bun ba ïoh tiket. Ki bun ba ïoh. Ngam tip ba bun ne kumno, hynrei ngi wan thied tiket.